Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an gilong ki khubor bam ta kasni. Kador barsnong shaken ringkat bat kasenjuk kirang barsnong raj mathan kiseng pat ba baginong shongshnong kathan ha ka jingya don lang ka MDC kanong po constituency kongrona khimden bat uba s nong kse chairman kasenjuk kilali I memorandum show menteri ka kwat ka khya uba weilat miki shilla. Bandawa ban penkiu kerdan ya ka shaken Health and Wellness Center Shaka Public Health Center PHC. Ki penpau baka jaka sumar mentah kaduna hakinong trei baki tiar sumar karba ka jingdon kam ki pat ba kalanang kiu. Ki kerpat ru ban ai ambulance namar ki pat ba ki haptang ban wai kali pat ba ban let kit dawai. Lakdo ru ba usnem arhajar khat saw ladep jurip do engineer jongkatnat health and family welfare enrei hadu mentah kam padron ka jingmi. Ka senjuk ka kerpat baka sorkar ka diban shimkya bat pin urlong no ya gani ka jing dawa ka baslem khanang maki pat ba karaj mathan kin yo jing sumar bha ka ba khamjan bat ka ba bha. Dekut ba la mathan lembaga lembaga Shibun kumpa pilayo snowi nagaliang jong di nong yalam jong ka senjuk jong kirang ba snong rat mathan jong ni bat kum juru nagaliang jong i lingdok rat lapan so pensap ha ngilang baro ya ka jing.com kerki palat bat ka badon.com do kata-kata ban kentiu kerdano ya ka neka sub center jong i ka umshaken sub center syaka PHC nakadaw kumpa pilio snyo na ilengdok rat ba ya ka te ka sub center ngila yo na du pisnam prapo bat hadu menta ka de ka jingkala ka babun ka pa kinong snong ru kila roy bat ki jing.com kat kum kane ka jok ka bamenta kana kane ka daw ka jing kerpat ka jongi ka sarkar len ba I health minister agi jing sisangi la yo ka appointment ta kasni banwan ye kan du pati re na ka daw jong ka ki daw ki pamla ban tiar lem la shu ban don la banwan shu office menta kasni la pentip yang ni endai ka memorandum yang sa submit pat kermen ta kin sadet ya ka ba don kam tetang da kini ki jing kerpat ki jongi kane ka habudi bani ka sub sentar belau di kisnam prapo atu kadi kacing yakik teng mantana kedai bah labu teng mensua nilaya wat natu mensua nilaya kinip bat nilai persang ni ngidon sibun ki jingbudin dan akan ka daw kadai ru haga ju ka por kum ka jingbudin ban pen mau ban pen urlong no ikane ka jingkerpat ka jongi na ka por sya ka por kadai ka jing yalam lenti jong I MDC jong ni minta kasih banwan mi hangne hawi banwan mi ban yakan du hai health minister pen snow menta kasih bat hadir bagi labu ya kami memorandum ingin scam bagi health minister insalit ya kebadan kam pada kadon kalat kalenti ini di baterai hantar insalat ban ajibab ya pi kam bah tak ka jinduna ka babun hapo jong ka sub sentar mensua nadu ka jing yo jongi ka te ka sub sentar mentangi la kiu hadu ka SWC te jinduna ka main point hi ka jinduna ka te ka building kata ke building namar ka jing slam jong ka mot ba kam nomlong su ban pendon kam te ka main point jing tuna jong ka ke building nang ta ka baar ki kwartar jong ki staff ru kinom diang kumbakalong hadu mantahi ke mot ba ye don tang atli ki kwartar kat ba kinong trei ki don khambun te ki kwartar ru ni dang don kam nang ta ha ka ju ke por ki public toilet ha ka jingwan jong ki pregnancy kalong kebeduna hadu kata-kata marba ngisem jing na marba kajing bomdon jong ka public toilet lan nak banta jong titik ini pasien ki bawan kebu jing sibun nak banta jong ki staff ro habide iki nos ki doktor kelong to ki nos ki doktor kumbakalong hadu mentahi ngidon ka we ka MLHP entah ka we ka ANM bat ka we ka staff nos kumbakalong ki balong ginong yalam jing po jong kete nalor jong kite ngi don ru ki DO ngi don ki lapinisan ngi don ru tang sekitar badwe festival te wa ta kabyang am kajing sakri jong kani ka sub sentari ki pai ba ang te kajing sakri kum bagalong hadu mentahi ngi hab ban yaro ya kite ginong tre ki don bat sni bat mit pi ha kite ki jaka dan ri ka ba kalong ba na ka na surok rong sya bandon kani ka sub sentar kam don surok ngi hab ban yat na surok ti te nak benta ban ra ki pregnan bat ki kelung isem sitom ba nyihap ban suba na ubriu kemut ki kali ki ambulans ki biang ki hadu mentang don ambulan apa jong ka sub sentar
tum bakalong hadu mentai kat kum ginyat jong kapor kemut ba lada donlat ngi da trang ni angnut king ben yo kawe ngi nomong bagade gambalan da de da kanu ka bangila ben kit dawai mar mengikit vaksin bat medicine isem stom ngahap ban ra nagi kali jong ki priu haka dur jong ka resep ki kali de hadu pentai lada long ka bala kemut lada donlat ikwa king ben yo ambalan Sahari jadi petana kajian kecil bangsa katung tipor ada perut AI kaji Trilang patu MLA dia hagani kesin pemerintah nak kalian ke dorpar namar bahagi de berserkar di kaji kapur pat kaji itu tahu ke kalau bajong ki sejuk rumah senong dia nak kalian jongi di loksan jong ka tai makan de PE ke bangi yo ya kasur na kaliang kejongki ngisu namar kaji angnot pan yo de ngila ya wan bat ngi ai mensim ya ki dan de hagi de bat bu na mat jungi pulo de lokal MLA de hagi de kata na kaliang jong senjuk ti mentip ne kim mentip ro na kaliang jongi kalong pa ngisuan namar ba tang dak benta ke sang kede kaji keloi kejengi ban ai kaji Trilang kata kede ka kaba ngi don ngi poi kuta bat ngi don lang tumne Tingi yo ya kata kajing Syakri jong pi ki ang sinsa senong ya kayap ki jong pai ba ka pangistam ka ego fi dong kam mentala si kajon kenduk jong pi yo mensa da pim syam lai kenduk ka ba pi bu ka ba pi kum ka dong ka raj kala ai syak sarkar mdak jon kam jong pai ba to ka jing kam na kaliang to jongi kalong ba sisa kaji itu na kaliang jongi ka jaka ka ba dan kani ka sop sentar bat ka surok ka balong bandiaj man kasni ka don ka jaka kap ka ba mlak ben poi ya kita ki nongpang nong stom na marangin kalong artat ka ba op ka lenti ti kabren kam na kaliang jongi kalong ba lagmo no hibag nginhap kam suap ben yo nala kami patio ya kepi sir kasurok ide benyo namar bagata kedai gue ke bakang lat ya gi bangin mla ben penpoi ya kita ginong pang gejongi syak kasumar ete idon ki hagi de baka ni ka pi siru namar bagadai ke ba la slem tam pat ki pai ba gede ke bala pun hi ha ko jongka rahmatan gejongi de ha babun u pai ba kata ge stom kalwan muntah de nai tai daw wi ba ngi da angnot bat ngi da ape saka sokar ba kan ya thai khamat ne ba kan ya rap lem na ka penta kata ka action ko jongi ka bangi kenduk kum ki no sisar ko jo karaj bat kam tam na ka liang jong ki sibo ba snong TBE ya kan ne ka jindun kam jong pai ba bun balang ko jenta ya hadu menta kani ka sop sentar hati apa yo kadang katanya pi hatu ka jaka kala he ne hatu kala abyang sa da sarkar kanon ra man penbahasu open he isu ya kita jingtai kum pakalong hi kat kum ka jindun kam na kaliang ka sarkar kat kum ka wat jimut lane ka pan jimut ke jongi tengila penbiang ya kita kum ka kala biang kat adu menta kat kum ka jindun kam ka ba long bansna ya kita ki building lane ki jindun kam na ki kuarta lane kino jindun kamru ka jaka kalong ka ba biang tiba yang ini pi keteng no rojok